Haga arpo tarik naibiang arajar arpusan. Ke sekolah ba North Eastern Hill University ke lumlang sejaka ban pelong ya kejingelang ban penpau kejing senulam ban duai kerpang na kebentaki arngut kesamla pulia kata ka dari tengan po dukai bat ka Stephanie Shadap. Kebala mensaujur ha kejing ja aksiden haka kanyo tarik naibiang. Bat kila penpau kejing bitar lor kejing mamla kino apahara ban wara kejing shingan ya samla pulia. Ya kini kejingelang lepenlong da North Eastern Hill University Students Union, ke North Eastern Hill University Non-Teaching Staff Association, but ke North Eastern Hill University Teachers Association. Profesor lakon kema ula kedau ba ke jingkot jong kinong pahara ke namar da ke Ranger Agency ke betung kamyaki ke kejuk ke betung kam Grims. Ula keli kumno ubreu ubala shongshet kau yang ulai orang hapo ke kut jongan ke skul ba tang namar ba ke agency ke dan hapo nehu. Hagan jingalang adawa banweng no ka kam jong Ranger Agency na nehu namar kam de ka kamram jong skul ba ban penbiang jaga sa ya kinong apahara. Kinong try gide banit pai no sila kerja kasa hadian bagi ladap ela ka kamram. Adawa ban blacklist no ekane ka Ranger Agency ban bot ki wei pat ki agency ki babiang namar gajing bampet benia jogi habatung kami ki breu. Pala mahamru balada ki bor penyat kam pleno ya ke gate 1 ka balakang mentalah ndro benai ken play hino khnang ban pendunai ke jinyat ki kali na ka gate 2. Profesor lakon kemau le benrap ke jingdan ka kam ka wara jingma kam tam ha gate 2. Ula pen kut de bong bagane ke jingja ka de nuksa ba kim shingancho ka kut jung skol ba ula kentu ignong nya kali ba kinong nya kejat bakin husiar ba. Don kam suthu ba ka de shisha ka jing tuko jong ka jing pahara ne apo ka gate jongi kham tam namar uni banyak kali ude hu ba la thung kam kane ke agency ba utre hapo ka Grims. Company ba kumnu ubreu bala buai uyo ban rung hapo ka camp jongi hapo ka campus tang namar ba kidon ka camp jong kane ka Ranger Agency hapo ka campus jong kane ho ka jingli bang ibo bangila dawam mtakas ngiru ba ya kane ka camp ke deben khang sendon namar ka kamdi ka jing bakhli jong ka nihu bania penbiang ka jakasa yigini ke Rangers namar ki deben one let duty hapo nihu dala de duty deben phaino ka chabo kisa hanrei kane ka jingja deba uni ubre umwan hapo ka kam jongo benar hapo ka nihu tamut ka numja kata ka accident tengi kenok bet ba lingba ka jing don jang kane ka kam kala wanra ya ka jingma yang ni hapo ka university namar kini kane ka jakale ka ba hakmat gate number arle ka ba man kisngi dabre bet sumam jar khat ba tu sngi kham duna bre ngam ngam la mudu deba khambun ki bre mo digi phongut hang tum sa mangingi ya tu sngi nga nyos po nga dang ni nang ni padon eng poisteng lenti ki ong laja kum ne kapeni ba lese mengiru ngila ban ngat dadon kum kita gi bre kapeni ba ka jing deko ka jing pahara khamtam ubriu bale pahara uklem toke kam check ba ban pej ba uni ubre bala bu ai kumnu yo ring pa kampus kumnu yo nya ka kali halor ki ong ba katang ka driving license ru umdan te kapeni ba ka campus ni ha perkat thamai ba kumnu ngin chongsuk chongsan hapo ka campus ban le ya kata pada ngidon kampan perkat thamai nama larangi yai kum ka dang yai kani ka rukom barim ka sai kanumlong ya kata ngila dawa ba ya kani ka kam dewan khang sendon no namar kamde ka jingba khli jongi bangin penbiang ka kam na bantaki ranger security hapo ka campus ni kata de kawai kabaar ka jingba khli ha kila wengkam yo ni u bre banyak kali hare don kam ban suthu ba uni u parmen sangma kumbigi ong kerteng yo u to kila wengkam hoi police kila tokin kila bu da ka case attempt to murder kila bu da ka drunken driving ni kerpat ya ka an ba ki deben ai da ka da ko ai do be tam do ka punishment ba deben ai ka kum ka an hanrei ka agency kamla ban that kti la de ngatrai ka habba khli ya ka ne ka jingja hapo ka campus namar ki de ki bre bathung ka agency kumno kimju screen gini ki bre bathung kam ba don ki bre ba klam akor ki ba tip ka kumno ban trekam ki ba di buat ki ba keren kham akor kum kita ki bre kumno yo thung kam hapo ka agency namar digi kulur ka pisa kasio kan ni hoyaki hare dangi pej pade bonsen hapo ka gate khamtam ka gate number 2 judon ba check mono borung mono mami rung ubreu urunar ne ubre ba bhane ngintip namar don makana ka stika jo kan ni huru don ba check namar kini ki gat si shong to siu itu khana kapen iba lese ka pisa jongi ni le no engi ai ki digi kulur namar
kimla ban ayah kata ka pahara ka babiang don kam let's say kum dapi da long leng ang kumi gini ke agency de ban chu blacklist no hapo kan ni hu kim de ban yolat ban I security namar kila fail hamtam kila bu haka jing mai ki artli ki jing im ki bakong san ki bangala i hapo hospital ki long kumno ka dapi pe isen e shop palat namar ka jing mensau ka lang lajur palat ka pen iba lada don kum gini ki agency ba thungkum yi gini ki bre bam don ka akor ka burom kam don ka jing tip lam yi ki tu ki ba ya pijat hapo ka lenti nga thrai ka warra jing ma hawat ya ka ba la jiang nim la ban le e harai nang ne sakman bakanum jia kum gini ka jing ja nga kala don kam habangi weng sendonya kena agency bat dangi boru ngin bo di agency ki babiang nama kini ki agency lape kim la ban pan map kim la ban ong em namar pi menta bila ka jing im jong bre bila pan la bo ha ka jing e tapi pan map kanum log re namar ke agency kamla ban thet kiti ka habba khle bag bale ki don kum kini ki bre ba pila thong mde ta hangne wat hanni utau bre le hanni kre musle mudur be laban ji halanti nang ni san nigrim sai dang cingai ba kat nungut chu la yap hatu singi khan da de bau yolat la de ter apa ni hu la ter apa sor sino re no ke peni ba ka de ka jing amit la fail kan ga agency ban screen ki bre shaban ai kam mde tang tang athrai ka jing sneng ru ki khem ai ba pej haba pidon ha ka duty pidon haba ka bas film long ban di bu ai namar kan ga chaka kam de ka chaka di bu ai kan de chaka ba pule ki khna school ki nong hikai ki khonjong ki khti jong ki non teaching staff ki don ki ya ka chane kimla ban fikir kumba fikir hapo surok hanrei ka pen iba man yaba mentahi ngim long safe ngim long secure hapo ka campus la jong